Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalike napang. But like share ya ki video jong ka channel. Terbom ka US ya ka Iran. Praki jaka sinak tma jong ka Iran. Ka US kelarung hakatma jong ka Israel bat ka Iran. Ban kruit jaka Iran. Donald Trump presiden jong ka US. Lapan benar baki bitu bombar jong ka US. Kila let terbom da ka bajob yaki lightly ki jaka sinak nuklear jong ka Iran. Ha Isfahan, ha Natanz, bat hanong bak Fordo. Donald Trump loong ba shibun ki GBU 57 bom. Lapan hap ha Fordo. Kabade ka jaga sinan nuklear hapuk kandau jong ka Iran. Kabla kanton bun bahagi ki uranium. Donald Trump ulaong barok ki jet jong ka Amerika. Kilawan pai da ka basuk sa Amerika. Haden bakila dep terbom ka Iran. Donald Trump ulai kubleru ki spy Amerika. Kibala let terbom ka Iran. Bad ulaong menta ka dai ka puarna ka menta ka jingsu. Donald Trump ulaong ru kanai ka deka klip mat ka history na kamta ka United States of America ka Israel bat ka pertai utrom ulama hamru ya ka Iran baka dai ban menjur ban penkut no ya ka tama